Haden gajing kenyu Jumai ubajurba balaki pagari Russia so Jumai ke bandreu point iwe magnitude kat kumki kubor kala link shop akanong ba sindir giri kabadan ha kabenta kabashati jong Turkey henin kasingi ublei ong katna trekam jong di Turkey kabala penyap ro yawi breu bal pemensau yaki pengut kiwe pat ya kan gajing ki Jumai lasngau ha kalengenong ba kabadan ha kathaing sepngi jong gari ketop ya ka Istanbul bagajka jongok kai perthai jong ka Izmir. Uway breu bala prapois nam kerta ola klat no hasan hadin bala play MU na po kitleu bala pra ongu ali yar likaya menteri kampo ying jongkari Turkey habaya keren bagi nong to kubar ha sendirgi kajaka kabala jia kajing kenyu Jumai ki arf nangut ki wepat ki breu kilaban saujur ha gani kajing jia kajing ki Jumai kilaban prai kan reutli ki ying ha sendirgi bat ki saudong saukun jongka ha ka basaut li ki dei ki basong breu kentop ya gawai ka ying kabalai mala kabadan hapadeng kanong ba ulaong kato kan nengut kibreu kila syak sai na kitliu jong kate ke ying kabalai mala ha ka ba kidon hen reungut kibreu ki basa yau breu bala yap ru dei bala syak tep apo kitliu hangta shuaban penlai u mayor serkan sak ulai thu aknat kubor simet jong ka Turkey ka NTV la plai ya sangut na kitliu ka jing persyang bansai arut ki wepat kadang ya isakmat ula ban rap kumbalai spa kat kenangut kinong yarap paningkong la pha syakate ke jaka ba syak ta la ong ka AFAD Uteu Jumai ulajia ha ka por banyo san employment step ha ka baki don kamba arpot ligi jingki Jumai ki belas sedang nadu lai poing san hadu sau poing hendeu magnitude ong ka kubor jong ka AFAD ka Turkey kala syakir saudong hai kato kan ki lain lengkhot lengkai ki bala pelong mensuai ki jingjia basharkai ha gari ka jingki Jumai ha banai rampang aja pulai ha ka thaing syate lamingi kala penyap omduna ya ka san pulai hajar mut ki breu bat kala penjlor ka antak ya ka jaka jong kanong ba antot hendai kabasan poin pra magnitude ha kan ka ju ka thaing